the praise. 来信你弄Jesus in charge, Jesus in charge, Jesus in charge. Hallelujah, Hallelujah. Are you feeling excited? Kom då. Feeling excited bro? Fick man nam? Balay fick man? Balay fick man? Namar balay. Yo sngob harang ah. Balay fick man? Bayit. Yano. Bayit yano. Jesus kat no pi Jesus. Pani. Wah, beregi kena kisu boroki Jesus. Mata kenal Jesus na beneng mentaruh pa yung ngayit. Kat ni piru kumcu. Amen. Nginrawa na po menta. Nginrawa na ka jikiman. Nginrawa na marbeng yeah you try. But baro na po nginaka jisap tibang sa isit. Ya boro kinakit so. Lam kumcu nginaka jisap tinam tay Isaac padiya saraya. Bala bertemat nginaka po menta. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Ready? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hey, hey, hey. 1, 2, 3, you know, Jesus. Nga iya me. Oh, Jesus. Nga mani me. Oh, Jesus. Nga yaro me. Get on, Jesus. Nga maya me. Oh. Na beng me one oh shot no jing it jong me bam la ban thok yeah baro nghe nong lak say sing nong na beng me one oh shot no jing it jong me bam la ban thok nhìn long excited way are da nghe nong Jesus nga i ye me nghe nong Jesus nga ya ro ye me. Get on, Jesus. Ngama ni me. Get on, Jesus. Ngama ya me. Ya la jing mem shem tingka na marjonga. Yeah, you know. Yeah, say sin. Ya la jing mem nam. And I was happy and I say 1, 2, 3, let's go, Jesus. Nga iya me. Get on, Jesus. Nga yaro me. Say sin, Jesus. Nga bakal me. Get on, Jesus. Nga maya me. Ngin pengki laki sengkai menta. Namar bangi iya jauh terai babang you know. Kumnong you know. Say sin mentah ngina pengki laki singka shisha ladangi ia jauh terai jongi no. Aku apa nong jam? Yay! Number cry you me. Oh Jesus. Ngamaya me. Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Hey, you're laying on Jesus. Nga iya me. Hi Jesus. Ngamani me. Get on Jesus. Ngapakro me. Get on Jesus. Ngamaya me. Hadu kat ni me it yang ngasisha mentangan pen benar banga it ya me shisha sesit hadu kat ni me it yang ngasisha mentang kade ka borjonga bangan pen benangan ong pa Jesus nga it me hai Jesus nga ni me. Oh Jesus, ngapa crow you man? Oh Jesus, ngama ya me? Yeah, oh yeah, come on, yeah, let's go, yeah. Oh yeah, come on, yeah.
man. Good on Jesus. Got a crowd you man. Good on Jesus. Ngay rộ giật mi. Oh yeah. Oh. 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 Hallelujah. Rồi try. Kadang ngồi sang yêu Jesus. Kadang ngồi yêu Jesus. Kadang kau penuhi piu Jesus ang ya ban ia yu. Dakat cái ni. Donu nang ta cái su. Mình sim nang ta cái su. Jing mut nang ta. Nang ta ya ban ia ya. Wow, ya bi je no. Kumba ia je no. Mana pada paramarjan trong phi. Tao mana pai paramarjan trong phi. Mana pai yang bat phi mentah. Pai jaga tur paramarjan trong phi. Pai. Toh. Pai ke paramarjan phi dapat dong. Ia je phi. Senang persenang orang ia je phi. Kau mau jisu ia jangan. Ngaro ia je phi. Amen. Ya ban ia je dengan po. Tong ira ingin ai seperti sesuatu dengan po mentah haleluya. Come on. Excited and happy and sing together. We'll sing. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Say it. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Hey. Amen. Ready once we're in. Yes, Lord, we're singing now. Yes, Lord. Hey. Hey. Sickness. I'm trading my sickness and my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing it on. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. Hey! I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey! Hey! Amen. We all na. We sing na. Hey! Amen. 再见，光不要说中必难。Na. Amen. 1, 2, 3, we sing. Amen. Mentah gimana kasih dong, ya kasih. Ngabret lut kijing skosi. Ngabret lut kijing. Kuslay. Saya siap diskusi selai bodoh gitu lah. Ngabrat lu kijing skosi. Hey, ngabrat lu kijing kuslai. Ngabendam yaki, aku jatuh try. Why you're lying? Amen. Saya siap ke serba jam coba ikut surprise gitu lah. Tenang. Amen. Jepang, ngabrat lut kijing pang. Ngabrat lut kijing sitam.
ngapendam yaki hak jak jong rapang ni po pilayu pilay depang pilayam no come Tom come here ngaprat lut ki jeng si Tom bagi kena ke super road ken ong langin ong ngek hame amen ngero otra ngek hame otra amen kwa kina kitso garage up get on na kumno volume up, volume up, volume up, volume na. One, two, three, on. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Kadang orang kita kena itu ban pulih Bible. Tentang cerita ban pulih Bible. Tentang cerita ban dua. Kadang orang saya lองผมตามนี่พี่บรคอยพี่ฮอกรูปแสะอันน่าจะท้าย้ำtentang ban pulih Bible ban dua. Saya lองผมตามtentang cerita yangท้ายนี่มันสิ่งท้ายนี่สเปริตชาsaya lองผมตามtentang kelat am tentang ru. Ha? Kelat am. Pitip tuanผมตาpitip beli am no. Tolongผมตาpitip beli am no. Pitip beli am ni. งาประหลุดกี่จริงใจโตบุรีใบเบิร์งาประหลุดกี่จริงโซทัดบันดูไว้งาเป็นดำใส่เสียนบารูงี้น้องลังเฮ้งาประหลุดกี่จริงใจโตบุรีใบเบิร์งาประหลุดกี่จริงโซทัดบันดูไว้บันเป็นดาวที่สู้แล้วเป็นไรรู้อย่างงี้เงี้ยน้องโอ้ตรายโอ้tryอย่างเงี้ยไอ้แม่นี่น้องโอ้ตรายไอ้แม่นั่นงี้น้องนั่นAmen. Tay si kinamoro kinong nan. Feeling excited and happy, we say yes, Lord, yes, Lord. Berlut kijing sa pensoy hau saitan berlut ladawan ban pensoy nga malakas gi nganum oy lanum takas gi ngalem no berlut kita jongway hau jisu takada ko panoy pilap saitan magas gi ulang ba hey lek suram takas gi mo pinong kumno so hiyam takas gi mo hon Pedak TV mo. Laikan sa pak mo. Ni yostite laikan sa pakan. Ni so nahiyangan tas kini ni so slap ni so nahiyangan. Pinang no. Omla. Usaitan omla yang asik omla omla usaitan omla yang uwan man pensoy ya pi malakas ni kanong no
choy malakas ngin ong kumno Open choy malakas ngin ong omla Wey usoy tan omla yaga Ha kerteng Ha kerteng Ha kerteng Kam chan ngin ong Kam chan ngin ong Kam chan ngin ong Ha kerteng Ha kerteng u Jesu Ha kerteng u Jesu Iyo ya ka ching jo Ha kerteng u Jesu Ha kerteng u Jesu Usoy tan u haban pegin ong Yang skama kerteng u Jesu Ay balaban yang besar Ha kerteng u Jesu Jesu Iyo ya ka ching jo Cái đông lắm ôm la Ba ôm Usoitan udon ha ay menta Hakitat jonga usoitan udon ha ay menta Usoitan udon ha ay menta Ngan kerdam kan sisa menta Ngin ong left side left ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Way ala Ngin ya kerdam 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 Ngin ya kerdam kerdam Ngin ya kerdam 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 Usoy tan omla ya nga Ngin omla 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 Đây bằng rai kết rủ Đi bằng skam bạch bằng rai kết rủ Skon em Hey Pili ban la Tanga kapor bay tukana imis Pili ban keren tanga kapor bay tukana imis Pili ban lekay kapor bay tukana imis Pili ban umray kapor baray Balik yung em Balik yung em Namar la mano La mga banyaway Ambil osko ba biang kamno. Kada lawan menong ba. Ilak kai. Ya. Tarang nong kamno. Omla. Wayarlai omla. Usaitan omla yanga Dalele memla yanga Cùng lên dong Dalele Say xiên Dalele memla yanga Dalele memla ya Taka-taka sa voice. Okay, dalele mem. Face it, dalele mem la ya. Hallelujah. Kita try. Makadaw em. Ibutan bu Jisu em. Kim juram nuru. Nakira em Jisu ay bawa biang ki bakum taki strong biang ki climb biang ki ong biang menurut tough. So em. Takadaw pibaro pidi go tough jong Jisu. Amen. Pidi go strong. Dem nena. Strong jono. Jong Jisu. Takadaw ngin aga Jisu tin ko poso try. Nginong Jisu. Aye deme. Along ba strong. Kam krang mo me. Hapo jong nga Jisu. Banyo soitan. Takadaw. Along ba strong. Ginagawa siya tinggal po sa try. Story time. Barhakan ni kapor ngi pedias ngobha ye scam. Tingin na stop ti.
ba iwan rengkat ban ngi ha kan ga por ban let ban ai hangi ka jing shai ka jing sngo thu ya ka ktien ka jong ublei ka badai ka jing tho khanash phanguni wei u khna samla ubal along ka jing kerku nam ta ka ying ka jong u la long ka dau jong ka jing pen em nam ta ki shipara ki jong u but u ne u dei u Joseph u Joseph but hang ni u Joseph u phang ayu u phang ya kan ka sabti mo u phang ya kan ka sabti han dei hang ni dang dan rong ne ha ka sabti ya em tingin lai ban ngap ya kan ka jing to khana shapang uni u Joseph uba ukpa jong u la it bha ya u Joseph but ula ai ha u ula thao nam ta jong u ya ka we ka sopti but kata ka sopti ka babun rong but ha kan ka por kin dan bawan ai pi kini ki coloring sheets pin yo iki coloring sheets ngakar pat ki ba ay ka coloring sheets ki khana ha kan ga por kin le ban sa mi ka coloring sheets ngin le ban ska mi ka tinga jinga to khana ha ba ka ju ko poru ngin le ban ai rong hoi hang ni fi yo i ba dan rong kan ga sapti jong o Joseph han re ha ka bible la ba tai ba ukpa jong o Joseph ula ai ya u ula sa ya u ya ka we ka sapti ka ba but rong bat nga kwa ha kan ga por pi baro pin penon kam mela ka jong ka imagination moles kumno kat nu liki rong try le sila dan kata ka sapti jong u Joseph but wan ma piru ki badan ha yeng ki ba pe yengi ha kan ga por ese yo piong o nga ngam dan coloring sheet ban color kita ki sapti ki jong u Joseph han ringa nget scam bat nga tebru nga la ban yo i ha kan ga por dan apa deng jong pi piong pis ngau tanat ha ban draw jing draw pis not ha ban I wrong te ha kan ga por nga kwa piru pin shem ya ka we ka kot sadal ni ki copy ni ki rough drawing book jong pi pila ban shemika but pila ban Shimbantalam ban ni ha kan ga por ha bangi I wrong ya kan ga sapti jong u Joseph ya ka ba ukpa jong u ula ai kan bat kat bangi dang le ban I wrong ya kata ka sapti jong u Joseph ngi le ban ngap ru ika jinge thu khana shapang uni u Joseph bat kani ka long ka jinge thu khana jong u Joseph la ja ha ka we ka por ba u Joseph lambat ki shipara ki jong u Joseph uladon kat wei ngot ki shipara but u Joseph u dei u kun jong u Jacob but pitem neam ya u Jacob u pa jong u Joseph la ai kerteng ya u Israel bakani ka jat ban reu Israel ka dei balawan leng ba kani ka long yeng ani kini ki khat ar ngot ki shipara ba kita ki jat ban reu kita ki jat khat ar jat jong ki Israel ki dei balawan na kita ki khat ar ngot shipara lane ki kun jong u Jacob ula dan khat ar ngot ki shipara but pitep na pedang kita ki khat ar ngot ki shipara u Jacob lane u bala khot ru u kurteng u Israel lane u Jacob ula kam no kambun kata ka jingi ka jong u sha u kun u bakat wei jong u but u Jacob ula don khat ar ngot ki kun but na pedang kita ki khat ar ngot ki kun u Joseph ula dei u kun u ba khat ar ulong u kun jong ka jing long temen jong u Jacob but la ja ka we ka por kai thu ha ka Bible but kani pensem na ka kitab jong Genesis lenong ka balai ponyo bayat ho shapang u Joseph ba andau Joseph ula dap khat news nem karta ukpa jong u ula thao yu u ya ka sapti ya kata ka sapti ka ktien ka jong blai ka boong ka sapti ka batho bron ka sapti ka batho bron ka bamot ka sapti ka babun rong but haba bun rong kita ki sapti jong u pitep haba ukpa jong u la ai kata ka sapti ba bun rong ya u Joseph kini ki man pat ki jong u kini ki shipongut ki man jong u pat kila sngo bishni ba bale ipa wi le shiliang ai kata ka sapti ba bun rong tang yu u Joseph yang i pa kam shim la ai but kumta
Namar kini ki shipara ki hemman ki jong u Joseph kila don lupa ya ka daw bakin bishni kin dom kin sngo klot bet man ka por kin sngo inkong habada pet yu ni u Joseph balay namar ba kabaningkong u Jacob u kpa u Joseph ula kam no sha u Joseph u kam iye u Joseph bani kini ki wei ki shipara ki wei ki hemman ki jong u bat ka baar mentala yo daw shushu balay namar ba u Jacob u kpa u Joseph ula tha yo u ya ka wei ka sapti ka babun rong bat le se kata ka sapti ka lalong ka daw jong ka jing sarong yo u Joseph ula sngo sarong haba u pongi kata ka sapti babun rong bat u pen I kita ki hemmen ki jong u bat kita ki hemmen pat jaka bikin kemen mau to para jong u ula yo kata ka sapti babun rong handai pen ban ki daya bishni yo u ki bishni yo u ba bale tang ma u marwei u yo kata ka sapti omangi Bat kumta ka ayat ka por, baru Joseph hagani ka por nama udang dap kanyo snem le se udang kana te u pa jong ju pa ye u ban le cha kita ki lom la ne ki lengka ban le ban sharai kita ki marat ki jong u handai kita ki hemmen ki bala kham he ki ju le ye ka ban sharai kita ki marat pa jong ki bala ja ka we ka por ba u Jacob ula khot ye u Joseph baru ong Kukun Joseph kilay bat kami yalaki hemman ki jongmi. Hautu kalong baha ne bat ki biang ne kilay ban pedui kita ki jingri kita ki marad be kilay ban sharai syakata ka jaka ki biang ne bat ki kasuk ne yaki. Bat u Joseph hang tau ong topa uni u Joseph ru namar usngau tu balay ukpa jung u I bah u Joseph namar u Joseph nganget ulalong ukun ubaเป็นของงูเอลดีหักเตียนจงอูขป้าจงอูคัดบ่าวอุเจกับอุพะกิกัมบาร์อุโจเซฟจุองจุกระงาอุลาลาอุโจเซฟบันองหักนิกาปอร์อันนี้ชาดูชาเตชจงายงันเลยกุมนูมังมารวยงัดังตั้งขันยูสแนมงัดังขันน่ะกุมนูงันเลยมารวยฮันไดอุโจเซฟหักนิกาปอร์อุคลมชิมลาไอดาวอุองยูขป้าอุองต่อป้างันเล่นบันขมียกีเฮมันกิจงาไปกิตากิจิงรีbaki kilit ban syarai. Bat kumta u Joseph ula let. Ula pong e kata sapti bon rong jong u, bat ula let ban kemi e kitaki hemen. Henry, shwa bakan poi kata ka poram bu let ban kemi, hapedeng kini gisngi kalaja. Nadu ka por ba ula yo e kata ka sapti bon rong. Bat hadu kata ka sngi ba ulet ban kemi e kitaki hemen ki jong u. Kalaja kum ni. La dan ha ka we ka mit ba u Joseph kat bau dang tia ula yo ikanika jing po snew but habau la po snew ula let ya ka bania thu ya kita ki hemmen ki jong u shapang kata ka jing po snew jong u but u ongi kita ki hemmen uang wan se snap shong bat nga bat tu snap ya kata ka jing po snew ka banga ngala po snew haka por mit kat banga dang tia but uang bakata ka jing po snew ka long ka pala Bat pitep ke ka bapala kata ka jing po snew jong u Joseph u po snew bat hakata ka jing po snew u yo I ba mau bat kita ki hemmen ki jong u kilay don lang bat hangta la don kata ka song kilayate hangta hapo lengka kata kuba mo ba kilayate u tau kuba la ni tau song jong u Joseph kada yeng bet taka song jong u Henry kat ba kita ki song jong men jong u pat kita ki kat wei teli ki song pat kiliam no ker pelun ya kata ka song jong u Joseph pat kata dem bat u Joseph la sngo lengo ba kum nu ka song jong ani ka jing te mo kani ka yeng bet kat ba kini ki kat wei teli pat ki badan sha sau dong jong kata ka song jong u ki tapat ki jayu kida dem pat kata kala dei ka jing po sne ko ban ningkong jong u Joseph bat ya kani ka jing po sne ula let ban tu sha kitaki hemmen ki jong u pat kita ki hemmen ki jong u ki kam shim las ngau thu ka ta jing po sne jong u Joseph pat ki ong kum no yu ki ong how tu kala ban long se kum ta kum no min let po sne kum ta kata ka jing po sne ba kata ka song jong me marwei kan yeng bat jong I kan dem khmat jong me ka bomut me perkhat ba me dur bat me po snew ba me men yeng men long kraw ha padeng jongi
But ngin dem, ngin wan ban dem hakmat jong me, ngin money ngin dem ya me, ngin pen ko ngui ladi hakmat jong me, hau tu kala ban long kom ta, ba kita ki men kla dom shushu. But kabaning kong kla dom ya bau kpa jong u iet kambun ya Kabaar menta kila ya dom kila bishni namar ulayo ka sopti bunrong. Menta par kila yo daw shushu kabanisi ban dom ban bishni shushu yo Joseph balay namar kataka jing posni ka jong Hey bola posni ba kataka song ka jong ka yeng ba kita ki jong ki men jong pat kita ki kat waisli pat kida dem makmat jong bat kani ka thobet ba kan sa ja ka we ka sngi ba Joseph yeng marway hapdeng long man kraw hanre kita ki hemen bat para jong kat we ngot kin da dem hakmat jong Joseph bat hadin kata ka jing pos new kita ki hemen kidang dom shushu kidang bishni kidang klut kidang ingkong ya Joseph bat ka sngi ka pol kadang yad bat ka ja ba sa ha ka we ka mit kawan ja biang kumju bo uyo biang ikani ka weka jing pos ne ka ba pala but ka jing pos ne ka ba ar ba u Joseph ula pos ne but hakata ka jing pos ne ru hadin mo ula pos ne ulit biang mania sopat syakita ki hemen ki jong basngap kani ka jing pos ne ka banga ngalayo haka mit bangala thia But tang ha kaniga por bulay ban yuthui ki man ki jong henry pen ban ha kaniga sen ka baar bo ula pos neu ki jing pos neu ka baar ula le ban yuthui sha ukpa jong ru sha Jacob but Joseph snap ya kaniga jing pos neu ka banga ngala pos neu but ha kata ka jing pos neu ngala yo ba kasngi ubenai but katway teligi klur kita demak mat jonga but kata kalau long ke ba ipala but pitem kumba kini ke hemen kladom ya Joseph haba ulay Yesu kata ka jing pos ni ka baningkong bakumno ki katway tli ki song ki dem hakmat kata ka song ka jong menta hakani ka jing pos ni ka ba arpat uyo penban katway tli ki klur lem kumju kasngi baru benai ru kita dem khmat jong kita dem long kum mani but kata ka jing pos neu ka klapan bitar tang ya ke men hanre ha ka ni ka por wat ukparu wala da ukpa ula de ukpa ubait ba mayo Joseph uba khamno sho Joseph hanre ha ka ni ka por wat Jacob ru las ngodam wong ka jing pos neu kum ka ni memut ba manga ka kami lem kum ju gini ki khatwe ngot ki shipara ki jong me ken damak mat jong me how to kal ta la ban long se wat ma uru la sngo dom ya kata ka ju pos ni jong henry ula sneng ho ya ukun jong ya kata ka jing pos ni ka jong henry ula bu pa ya kata ka jing pos ni ka jong ukun jong ha ka donut ka jong but ukan mau kata ka jing pos ni na ba kum ukpa nganget ula sngo thu bakan sa poi ka por ba Joseph na padeng kita ki khat an ngot ki shipara but kita ki kun ki jong mau long uba kam kraw na padeng ki jong ki long mau uba long kadau ba kini ki shipara kindam hakmat jong but ya kata kat bangi pule sho haka kitab Genesis pinsyam haki lunong ki babut ba kumno Joseph ula long shishakat kum ka jing pos neu ka jong kalawan ja haka jing em ka jong Joseph but haka jing em jong kini ki shipara ki jong Joseph but kani to haka ni ka por ngin ai ka jing kitab ti nam ta iskem Kublai shibun scam, try dang terkui pi, bad ngi shisha. Ingat kalong ka bashay ha kani ka por ba kumnu ni ukpa, ubala yu ni ukun ula ai kata ka sapti ka bon rong yu ula yoru kita ki jing pos ni ki artli hei ba ula shem. Bakan sa wan ka we ka por ka we ka sngi hei ba kita ki khat we ngot kin dam khmat ka jong but wat ka kami baru ukpa jong uru kidaya dem hakmat jong Joseph. Henry kani ya beteng pada gajing itu kana ya gajing batai hak akting gajong ublay. Bakanili kala long ka daw ba Joseph ula shem
Ya kata ka jing bamsuk hapadeng ki shipara. Balai namar ukpajung u kam iet bon ya u. Ukpajung u la saw ya u kata ka sapti ka bon rong. But namar kita ki artli ki jing posne ki jong u. But hagani ka por u Joseph. Ukna u badang kat nyo snem. Ula let ban kami kita ki hemen ki jong u. But hangta uyat hata kalengka uwad kita ki hemen ki jong u. Mereka jagat ba udang wad kita ki hemen ki jong u banai kmi iki la don we u breu badan hangta hajan lengka ula keli u Joseph. Wong me wadi you hang ni la keli mo pi wadi nu ba u Joseph ong hoat ngawad iki hemen ki jong a ki balawan shne banwan man sharai kita ki merat ki pa jong a. Bat utau bre wong ngalayo iki ban ngalayo snow ki ong kinmi no nang ni ban kile shatasha Shechem shatasha Dothan hangta ban len ban sharai pat kita ki marat ki jongki. Bat kum tau Joseph ula let nakata jakaru ula let ban kmi ban lewat biang pat kita ki men ki jong u. Bat kendat por u Joseph ula lap ula syami kita ki men ki jong u. Bat pitep kelaja ke bas ngausi hagani ka jaka bakini ki hemen haba kilo yu Joseph nang tena jengai mo dang wan u Joseph dang wan wat kita ki hemen jong u bakini ki hemen kilaya dan hangta bat kilai nganget kilas ngau bisni shushu mo kilas ngau dom kilas ngau bitar kat badayo ya uni u Joseph uba pong kita ka sapti bon rong wan ban wat kita ki hemen jong u bat kini ki hemen pat kiliam no kilas dang banya plan ki ong ngin le kum no ngin penyap no ne yu mo bat ngin penyap no yu bat ngin pet kata ka jing po sne ka jong u kan ja orlong ne bat hang ta kilas dang banya ong wei ban ong ngin ya penyap no yu ngin ya berat eka met yap jong u ha ka we ka thliu bat hadin kata ngin shem kata ka sapti ka jong u bat ngin ra sha ukpa ba ngin ong yu ukpa ba klaja ba uwan we umrat uba ishirke uta umrat bat uta ula bam yu Joseph ula penyap bat la bam bat hang ta kilas dang banya plan ya kata ka planning ka jong ki Henry, ay ngo pa di ublay. Namar ublay la dapan ipaw lupa yo Joseph, ublay la dan rengkat lembat u Joseph. Akam shimla ay, bakata ka jing temu ka basniw. Jong kita ki hemen kanja ha u Joseph. But u Ruben, u hemen beningkong. Jong u Joseph, u Ruben ula donne ka jing sngow. Nakabanta o Joseph baru Ruben kumuhmen uang mai kita gi para gi jong uang balingin shu penyap tungin shu bread yu haka tliu kadon ko wi kapung mo hang ta kadon kapung hei bam don shu kala terkong kala rengat but Henry vitep u Ruben bali uang kata namar ba u Ruben ulat mulupa ba hadin baki kilale no unsa wan pat ban shaw no yu Joseph nang tanah tliu ba ban pen pai no pa di u shaw kpa jong u Berkat bagi kita yang syong ban ya ba. Lesi Ruben umdan hagani ka por, hagani ka jaka ka baki kiwe kita ya ba. Ba kidan kiwe ki brio. Mo ki bala khot ha ka Bible ong ba kidi ginong Ishmael. Kini ki brio ki wan ha kita ki ut ki jong ki wan ra ki tiar, ki kita ki jingkelan, kita ki musla, kita ki mer, kita ki jingubi. But ki kidang ra kita ki ban le sha Egypt. Lesi kidi ginong kai Mo kile business, lani kile trade, but kimut ban ra, let's say bande shatasha re Egypt. But kat baki ki yad, la don pat sa uwe ushi para, but uruwong. Ya, ngin ya dino yu Joseph, ngin dino yu shakinigi nong Ishmael. But ngin yo pisa, namang ngin ya dino yu ngin yo ika pisa kan penmento yengi. Bat kumta kini kishipara kila lem no kila yeshem yang asay yang yu Joseph na kata katliu na kata kapong ke bala rengat la say yu shabar bala din o padi usha kita kinong Ishmael bat kita kinong Ishmael pat kila ralam ya u Joseph sha kari Egypt bat hangta ya u la de yang sa sien pat kum u merau o Joseph hadin kata pat haba upoy shari Egypt kumu merau
Handai penban ublay upen long padi uba kraw. Ula long uba kraw. Piti ula long second. Hadian jong tau paro hangta. Ula long uba kraw hakata kajaka. Hei bak ula long ka daw. Ula long ula bar syadi mo ang taha por Egypt. Handai penban mentabara kiri keleng ki wan ban. Tiet na bat kata pat kadai ka wei pa gajinya tu kana Jepang Joseph. Bangangai ha ka wei ka por ngeni yo e kata ru gajinya tu kana Jepang Joseph. Jayu pat Joseph hadin bola poi pat syakari Egypt. Henry hang ni kini kishi para Ruben kan mau ula don ka plan ba unwan ban shaw biang yu Joseph. Henry habau wan ban shaw ula shem ba kata kapung Joseph dan syo bat Joseph ula Cepting ulat mudur balik sila dan shisha unu umrat klau bala wan bat ban bam yu la ni ban patar yu ban penyap yu bat ulat ngosi kata-kata. Henry kini gishi para kiliam no ya kata ka jan jong Joseph kilata daga snam jong merat bat kili ban pai shaying ban pen i shu ukpa shu Jacob ban ong pa pet ya kani ka sabti how tu ka demo ka sabti ka jong Joseph pet Ngila Shem ya kanika sabti Jacob ulai yo ya kata ka Jan ya kata ka sabti jong Joseph ber ulai isu baka de kata ka sabti ba ula sao nam tau Joseph bat haba kila yo ong yu ba ulai yap ba ula ngosi kata ba ukun jong ukun ba i jong ukpa ulai yap no bat tresho ban pentengen yu uru hadu ba ngosi kata ong ngan ngosi na kabantak jong Joseph ukun janga hadu ka jingtap janga handai ai ngopat blay ubah beneng handai mau ula ri pen ya Joseph syaka wei pat ka snong syaka wei pat ka ri syaka ta ka ri Egypt kan bat kani ka diga ju ka jikai nam ta janga ba jong ilang baro pinken mau lada pilongi kun ki ba kongu pi pendam ya dia khmat ka jong ublay pile ya kamon ka jong ublay pimle ka no basneu pimtmo ka no basneu nam ta kiway handai pi ya lang kan mau kani ka jinga tu khana ka hikay ngi bangin long ki ban chi para Chuja mo po si para ba email lani papa lani don imadu lani inya lesi manu don fisngo ba ni kami ye ban yanga Hande wa judan kum kita gijing sngo ken mau ya pi baro ki ju hi kumju hande lese karu company ka ya pair mo na iwe she iwe hande finum don kum kita gijing sngo hande finia lang penia shong lang penia bam lang penia lang pen puli lang penia duai lang kade kata kan ublei ukwa banga ban ngilangin ya don kum kata ka jinglang kan ban ya Nanget kalau long ka jingkar ku yu pi wei but hang ni how to yo ma de ka jingkar ku lung ba ka ni ka jing so khana jong Joseph Joseph udi kun jong nu Jacob Joseph udi ukun bakat nu good nangta Jacob kpa jong Joseph ula thao ya kai Naga man tao Joseph? Sabti ka bakum no? Very good. So everyone join your hands and close your eyes. Bat nga kwa ba piru pinya duai lang bat nga hakane ga por. Ngini ong lang try Jisu. Ngiwan ban ai ngo ya me? Ya kani ka khtin. Ba me hikay ngi. Kumshi para nginang Banya iit kum ki kun ru ngin long ki ba pen kongu hai mei ipa kum ba ha utrai nginget a try kan long ka jing hikay ngi ka jing snang ngi habangi long ki ba kongu ki ba le ya ka ktien jong me Ki kun, ki bait, yami, ngitip, meru, miit yangi, bat kanu, kajing tmu basneu, kinumla, ban pensneu yangi,
Na ba me atroy? Medon? Ya ka jing tmu? Kababha? Kumbala tho? Ha Jeremiah? Nginget? Medon rengkat bat ngi? Haki ki baro? Bat ngiru? Nginang? Ban pendon buram yame? Kat syabangi don. Ha kerteng uji su? Ngiduai. Dakaba aingo. Amen. Verse for this week.